Kumbang ilu iya kini kisngi ba kumno ki spai Ukraine kila khangla ki samla pule ki badai na India hakba umtang ba kila khangla henrai kila shot la dat ru yaki bat kalong ke balengo ba hapadeng kathma haka jaka ba ki spai kin yarap ki pai ba henrai kila khangla pin ban khamta mi kinong India bat ke ba ja ka Ukraine kamde ki jing bakla jong ka India la ne jong ki khna te ke ka ta ko la pelong ki spai ban pen i jing dom hakini khna pule na India Tikum ta mentah kan ka video tu sa persang mas ngotu ba balegi ni ki khna samla pule ki dang sakut ha Ukraine bat kumno ki bor penyat hakate ka ri ki le ki bat ka ka baka India kala le ha ban penpoi byang ki sha India kumta ko perlok sa pe du bakut ba sa share shaki wei knang ba ki wei ki nyo jing tip kumbang ila tip ha ka bede ba ka to jing tap vote bala penya da ka United Nations Security Council na kamenta ka ni ka jing ha ka baka India kamshim la tre ban tap vote yanu yanoru kata ka mut ka dan ha padang kumta hak bede bat kani ka jingle jong ka India ka Ukraine kamshim la sotnat bat bun sin ka government jong ka Ukraine ka jupen kan mau ka India baki dan dagi pau hajar ngot kinong India ki ba pule hak kategori kumta ka India kala deben perkhat pha hak bede bat ka tu ka sngi badan jinge the vote hak United Nations Security Council bat balai ba ka India ka sngo ba ka baha ba ka num vote ino yonoru bat kladon ka wi ka video perlok sampai jaka ba knang pintip bat perlok bangi phas ke politics kalong ke topic ka ba ba Henry ka bakam sosi kalong bakani kata jor pha khamtam yu red uria lani o pai ba timenta parlok khlam lepin slam ngin phai jakat ko jingkali ka banengkong balegi khna puli na India gidang sakut ha Ukraine ka jingsha ka banengkong kalong baki babun ki medical university ha Ukraine ki kwa bet hispa out of hispa attendance na ki khna school bat kumjurul da ki khna ki pep ni miss pan shong class kin sa sha phan bat ki babun hi kinong India ki bapuli ha Ukraine ki dai ki bam darius pa than hadu kata-kata kumta kan long ke ka ban sub a lada ki pep class bat shu ha ubanai rempang hadin bagi khana school kila klina kinok penya jong ka university kila juba ba kanum dan kanu ru ga jingma yaki kabala ban wan na Russia kata ka mod kanum dan kanu ru kathma bat kila ongru balada kini ki khana puli ki bat pet no la de kumto ka university dalele ru kanum ba khli hak bai de bat ka jing puli jong ki kumta nak menta kini ki khana puli kala dan artli ki jing rai ka ba bhayaki ka banengkong ka jing puli ka bakila pelot daki bun tengka lane ka jing da shwa ban wan kathma but in gen la da kini ki university kimshim la khangla di kini ki khana bat kentu ban lech phai no shaila ki jong ki ri nak menta ka jing da yaki le se tharai kini ki jing baro nak menta kini ki khana kinom shim la ja bat kitu ki samla puli ki belayo ban book ticket ban mino haswa jong arpulai trek urumphang kilong tu badan bok namar kilala ban poisok ban light nakani kijing Henry na kamenta kitu ki bla penslam pat klalong ke baskosi namar tang ha kitu ki sngi balas tang hiar thama ka Russia ya ka ri Ukraine ya baro hi ki flight la khangdam lot ha ka ri Ukraine kumta ki babun ki samla pule kila sakol lot ha Ukraine bat ki jing ki bahar kom kila haban mat ka bangim la satyawan perkhat Berhadirin bala khang gini ki flight baro akari Ukraine gini ki samla pule kila haban lech pha shakiri bamarjan jongkar Ukraine ban yo sim flight pat na ki tu kiri bat shushu na kamenta ki tu ki khna pule ki baha baka east jongkar Ukraine kalong ki ka ba yaki watang bagin yo ban mi shabaru ban poi sha west namar dei haka east Ukraine baka jur bha ka jing set bar ka jing thombo jongkar ri Russia kumta ki babun kila sakor lut tang ha postal jongki Barka Indian Embassy kala ajing mo di ki khana ban lechim flight no na ki we pat kiri ba marjan ki bakan thop kum kari Poland Hungary bat ka Romania bat u ambassador jong ka Poland kula pentip ru chaki dong India ba kila ban rung ei khlem na ron kam ban siu Henry kei ka baja para border hakaba niyo I ba haka border jong ka Poland ki babun ki samla puli ki sha sho bat ki sha pendik ha ki sipai ban wat hadin baka Indian Embassy kala pha jing ba bat pha jing arab ki khana badan sha border ru ki sipai ha border pat kila khangla di ki ai jing arab Ban wat hadin bagila abadu lais ngi lenter ha border ban yo cross ro kimshim lala satya ban cross nomar ki sipai kimsa satya ki nong India ban lej hoy ngi tip bakani ki ka por ka ba bhanam ta ki to ki ri ki besha hiar thma Henry ka long pat ki ka bom dai pat ban shu sho sudat ki khna puli namar ki ne kim dai ki sipai ki ba khun persha ki lani kim dai ki ta ki nong mi khmat jong kari Henry ki dai tang ki khna puli but mentangin pois ka balai ka ba ka India kala le ak ban yarap ya ki khna ka India kelas tang ban kontak bat phone ya bun teli ki helpline bat kiri ki ba marjan kum ka Hungary ka Poland ka Romania bat ka Slovak Republic bat kila bo kerpang ru ka control room ha New Delhi nak pantaki ni ki samla bat kumba hadu southly ki flight kila la ban penpoi biang ki hajar ngot ki samla shakari India tak ba shim flight ling ba kiri ki ba marjan kum ka Hungary ka Poland ka Romania bat ka Slovakia
Bat Prime Minister Modi ulapa ru bon teli ki Indian Air Force panjarap yaki babon ngot ki samla. Bat ngi kermen baleng ba kini jing treish tom bat wa lat wa denti jong kari kin sala banjarap bat penpoi sok yaki tugi samla ki bana India ki bakan top lang ya bon ngot ki khasiru. Kenang ba kini ken light nakano jing ma jing mensa. Bat paralok sa share lam yakini ka video Shaki Weiru kenang baki Weiru kentip Bat parlok ni ka video kamde ben i ba kari Ukraine ka kari ka basneo ni kari Russia ka basneo Hendrai ka ni ka shukun i ba kumno ka thama ka long basneo tam namar ka thama ka wanra tangi ka jing sudah Bat ni kermen ba ublay unya da ya baro kitu ki samla puli kenang bakin poisuk poisan shala ka jong kari